Berlok sesin pat ngai kublai biang ipi ha kekerteng pating tam gejong troai jong Jesus Christ ti perlok haswa bangan sapatai bangan peni ipi syai ha syapang wei ujai dawai dia ngakwa ban kerpat ipi ba subha ban pej hadu bendukut kenang ba phin song thu namar napdeng jong pi ki bom song thu pi jukuli sikali mo dia ngakwa menoi pi keli kan phone yang tangba tidai bat pan sotu ya ka jing batai ka jong ama te uni ude dawai bakong santam nakam da jong pi sombha saya subscribe ru channel ka jongi khnang bangin yo pan pelaj biang sibun ba ki jai dawai bat salaj ru mo te hoj kitu kiba sat komen huri hura kitu kibom kwa ban tip i doi khasi ya kitu ngim la ban le dia nakapenta jong pi ki bakwa ngakwa ban ong pi basong bha ban pej bha hadu ban kod mar pi yo ke jing mentoi ki babon ki la yo bahaya ke jing mentoi kani ka jing pen i ke jonga bat ke jing hikai ke jonga nam ta ki ne ki dawai khasi mo dia perlok ngakwa ban ong biang sa chi sin ni pi bang apa tai yo new dawai nakapenta ki niki jingpang nomor kidon ki ba komen so bhaba pen i ki dawai pai mo ngaya step by step nomor ba ngan pen i phi season pen i ka long ka stom bhayanga mo ka kamdei ka bakai ka stom bhayanga ke ngan pen i tang ye kitu ki komen ki bala shat komen lenter ba pen i lang yo ta dawai dina menta kan ne kapur ngan pen i phi sapang wei dawai pai uta ude dawai baklan bha dawai pai mo banga sat snahi mangaru dia ngakwa ban pen i nam ta jong phi menta sapang uneu dawai pai dia une phi thu bhai une perlok une uta udawai pai ubanga sat sna une udawai ude uta uding sohphi mo une udah ding sohphi fiu i hang ne kasla komto udah ding sohphi fiu i hi hang ne kai ding sohphi ngi cheneng ong di ding sohphi mo te shaphi pat phi ong ding sohphi tharai te yo ne ding sohphi udon frekam nagam ta kini ki pai mo une upai uba phila sei lane une bala mi snam mo upai jong phi aba philek pan khana usai sai mo te hapor ba phi lek pan khana phila ban mi snam ro mo te une prekam nagam ta u pai bat haba phisat ya ne khrot no ka snap kane kane bala long throt ne khrot no nanta sa sim betang yo tu bala long pleng hapo jong une kan ngaklem man ra waj tang ba nga ka jing hikai jong a tang namanta kata te une utrekam yo pai bat trekam ru ya kiniki kinyang sopet mo ndre sat bha fitem une usat bha usat her untuk tamba ai tang khndet kan wadai gram ba ro phila bandi tang lai samoj unta kan mo te une utrekam ru ya ka soat ka penhiar mo penhiar la ne ka soat phindi yo ne tang phang la jam gitu ka penhiar la ne ka soat te shat ya kan ne hadu ben la kelarong sakejer kan mo shat ya kan ne hadu ben la kelarong baik kelarong sao kelarong stem hala ke jong nomor ba udon ru une uding sohphi uba ulapi yo ya uding sohphi shinrang mo tu bomso te utu long basau but kane kade gading sohphi kanthi kane ding sohphi kanthai te kane ka li mo te ka li te ka karong ru kalong berli kumta kan te tang ba kaju ka jing trekam ya ka upai nang ta ka suot penhiar entah une te susiat bet itu te hadi nang ta bisa kejer no ya kane te pila sotu hi ya kata te satho ken step by step nomor ba ngangan sibatai tang ya kita sibun jat ki jat dawai ki banga
ngakwa ban hikai na benta jong phi ti yo le se nop teng jong phi phila ban don kinu kinja jing pangkum kitaru or phi kwa ban wan sim dawai na ngaru sawan safun sakontak ya numbar mangan sa bu haki description man bangi pelaj ya ki video te tang kini hi ki khobor ki banga wan ra phi bar ke jing hikai ka jonga nam ta jong phi khoble sibun ublai undon rangkat ya phi baro ngin se kundu pan hakowai pat ka video